Ki khun ki hajar ka Hima Langrin ha ka 22 tarik Naitung 2026 ki la ïaid da ka kjat naduh Jingkieng Umshyrpi bad wan tur sha ka ophis treikam jong ka KHADC ban pynpaw ïa ka jingpyrshah halor ka jingthung syiem biang ka council ïa u Nangtei Sing Syiemliong. Ki nongshong shnong ki la dawa ba ka council ka dei ban weng noh mardor ïa u na ka khet syiem bad ban pynlong noh da ka election kaba pura ban jied u syiem uba thikna. Haba kren ïa ki lad pathai khubor, u nongïalam ka kynhun, u Watlad Kyrpang Lyngdoh Langrin, u la ïathuh ba ka jingïakren bad u CEM bad executive member ka long ban pynpaw shai ba ki khun ka Hima ki don ïa ka hok ban jied u syiem jong ki bad ym ba ka district council kan thung katba ka mon. U la kdew ba da lei lei ruh ki khun ka Hima kin ym pdiang shuh ïa u ban long u syiem. Namar kata ki la buh ha khmat jong ka KHADC ïa ka por ba 15 sngi ban weng noh ïa u. Lym kumta kin sa pynlong noh da ka jingïakhih ban shah thngan ha phyllaw jong ka ophis ka district council. Ki nongïalam ki la pynpaw ka jingsngewsih bad jinglyngngoh bakhraw halor kane ka rai ba ka council kan thung biang ïa u Nangtei Sing Syiemliong uba la shah weng ha ka snem 2023. Ki la ïathuh ba kane ka jingkam trai bad pyndonkam bakla ïa ka khyndew ka shyiap bad ba la pyndonkam bakla ïa ka bor bad ka pisa jong ka Hima ka la paw shai ha ka kaiphod ba ki la ïoh. Namar kata ki la ban jur ba ka council ka dei ban shim rai mardor hapoh kane ka jingbuh por ban weng noh ïa u. Ngi la wan hangne mynta ban ïakynduh bad ka EC KHADC ryngkat bad u CEM. Te na ka liang jong ngi haba ngi wan ha kane ka por kaba mynta hi ka long ba ngi pynsngew ïa kajuh ka nongrim kaba ngi ïeng ba ngi ïa pyrshah ïa ka jingwan thung biang ka council ïa u Nangtei Sing Syiemliong kum u syiem ba rangbah jong ka Hima. Kumba la weng ïa u ha u snem 2023 bad kumba ngi la pyrshah naduh u snem 2023. Mynta ka kynti ruh na ka liang ka jong ngi kum ki paidbah ngi pynsngew ïa kajuh ka nongrim, kajuh ka thong ba ngi dang ïa pyrshah ïa u Nangtei Sing Syiemliong ban un wan biang kum u nongsynshar hapoh ka Hima ka jong ngi. Ka daw hi ka long ba u dei ujuh u briew ba wan na ka ïing ba kam ri kynti ne kam khyndew shimet ïa ka khyndew ka jong Hima. Te ka dei halor kata ka nongrim ba ïa mynta ruh ngim pat kwah, ngim kwah shuh hi ruh ba na ka liang ka jong u ne ka ïing ka jong u kane bteng ban long u nongsynshar jong ka Hima. Namar ba ïa ka khyndew haduh mynta ruh ba ki dang ïaleh ban kam trai. Te kata ka dei ka jingpynsngew ka jong ngi mynne ha u CEM. Ba na ka liang ka jong ngi ngi la pynsngew ruh ba ngi ai por ïa ka EC hapoh ka 15 sngi ba ki dei ban ai noh ïa ka jubab kaba shai la kin weng biang ne em ïa u Nangtei Sing Syiemliong kum u syiem. La kim lah ban weng, na ka liang ka jong ngi kum ki khun ki hajar ngin sa shim pat ïa kawei ka sienjam. Mynne ngi la rai ba ngin sa wan biang hadien ka 15 sngi. Bad ngi la ong ba ngin shim beit ïa ka rai, ngin shong shah thngan hangne tad haduh ngin sa ïoh ïa ka jubab kaba shai na ka EC. Bad lehse ruh ngin shim pat kiwei ki sienjam ba dei sha kino kino ki bynta kiba lehse ka kam ka lah ban ïalam shata. Te phi pan jingshai ne em na ka EC kaei ka daw ba ki thung biang ïa u syiem haba u la shah weng ha ka 2023? Hooid, te mynne na ka liang ka jong ngi ngi la pynsngew ba katkum ka judicial report inquiry kaba ngi la ïoh, ngi la lap shai ba ka la don shisha ka jingpyndonkam bakla ka jong u Nangtei ïa ka bor, ka jingbymthung jong u ïa u PIO, ka jingpyndonkam bakla ïa ki pisa jong ka Hima. Bad ki don ruh lehse kata ka daw kaba ngi ong ba ka jingkam trai ka khyndew. Hynrei wat la katta ruh ka la shai ka report ba ka la don kata ka jingleh ka jong u. Hynrei ngam tip balei pat ka council ka khlem bishar ïa kata ka lynti kaba dei kaba ngi kum ki paidbah ngi ap kyrmen ba kane ka council kaba mynta kan ai ka jia ka jingbishar kaba hok.